Kubele yapi baro ya pedang sumha yapi shaka YouTube channel ki wa baim ministry. Menta gasingin ya pej halor ka phang ka baong ka jing mane beli haying hasem manla kasingi. Ka jing puli ya ka Bible man kasingi. Tawat pi na ka kitab utrai tu pulero Isaya lai pesau kelnong ka dekot ka bakan riu. Ai baka ketin ukris kan syong kerhai hapo jong pi ha ka jing start paro da ka bahikai bat da ka bayas neng perlok ha kisam ha ka jing ruai bat ha ka jing ken ut bakan jaman sim da ka barwai da ka jing ai ha ki donut jong pi sha ublei Kolosai lai kelnong ka dekot ka bakan riu. Ki jing tho ba khoj kila ban pen start ya me sha ka jing pen im da ka jingit ka ba Chris Jisu ka jing tho baro ka long ka bala persat men sim da ublei bat ka ba mentoy ya ka jing hikai ya ka jing sneng ya ka jing pen bej ya ka jing pen belen ka ba ha ka hok khnang ba ubriu jong ublei unyo long janai ha bala pendap piang ya u sha ka jing le ba baro ar Timothy lai kal nong ka dekot ka ba khat san haduk khat nyeo. Kini te kila long ke ba khamdon akor ban dia kita ke ba Thessaloni ke bala padang dia kata ka tin da ka ching sngola klai baro hala ka sing gida yit penya ye ke jing tho ki kam ke apostol khat nyau kal nong ka khot ka ba khat we ka tin jong me ka long ka sharak ye ki kchat jonga bat ka jing shai ha kalan ti jonga sam shispa khat khandai kedekot kabachis pasan. Kublai shibun ublai ungkerku ya pi bara.